Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin ke jing play perda ya ka 5th Meghalaya Games arajar arpusau mentaka Sngi ke khat santrik kulaling kot arajar arpusau hatura de ke presiden jongkeri ke Draupadi Murmu ha PA Sangma Stadium tura ki kena ere kai ki balami khmat ne ke district bapher jong ke jilla kila habban mat ya ke jingsha thengan baro si Sngi hadin bagi kilam yo Jingbam nadu menstep bat ki habban apsa baro si Sngi ne ke bentaban yo ya ke Jingbam. Kat kum gawai ke dur kepala Saphriang halor ke rukom ai Jingbam ya ki kena ki Nongïalehkai ha ke 5th Meghalaya Games la sakhi bagi nong penyat kila ai ya ki Jingbam dap Lyer. Kat kum ke jingpen pau de ki kat tu kat ningut ki kena la ong bahag ni ke Sngi play perda ya ke lempung kim sim la yo ban bam baro si Sngi. Henry kila shu yo tang ya ki Jingbam ki ba pendap Lyer ki ba kintum ya ki chips ki umso samosa bat kishana. Henry kidang yo ya ka bam jasngi Haduh ka por hanyo Baje Janmiet bat ka bandai artat ka Janmiet yaki. Kani ka Jingbam yo ya ka bam kala jaru nado ka Sngi belai. Ha ka bagi Nongïalehkai lembat ki khot nong kit kam halaki jong ki jat Nongïalehkai jong ka 5th Meghalaya Games kila pen pau ka jing sngo benyau halor ka Jingbam la ban penbiang ya ka bam ka di jong ki hakapor ka babiang. Kila ongru bakal long ke ngosi baki hapan bam just step Haduh saw san Baje Janmiet namar baki bor badai khmi kim sim lala ban penbiang ya ka bam hakapor ka babiang haba persang manwa jingtip neki bor badai pen assistant director ka Nongïalehkai uba paya war nongbri ula penpau bolo yo jingtip halor ke jingjia bala pha ye ki officer bakin lej ban jurip halor ke Jingbam la ban penbiang ya ka bam ka di